Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menteri Rangba jong Jelau Konrad Kongkal Sangma haringkat ke jingsen ranlang jong ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ka Kong Isa Wanda lalu kentop lang ru ki officer jong ketnat ke koi kakhya mentang sngi ka arpui teri uyayong arajar arpui lahir jureb ya ki Vaccination Center ni ki jaka ai dawai tika ka badan Hanong Rim Hills kumju ru ha RR Colony bat sakawai pat ka badan Hajiash ab lumpulon kenang ban penslori ki patba pakin dukwan chakmat nak pentaban ai ka dawai tika ka ban ya dai ki na ka jinga bed ya uknyang jingpang ko bed khat kendai hadin ke jinga selok bat kinong tre jong ki artli ki Vaccination Center nakaliang jong Menteri Rangba ka Jelau laken tui ki patba nok snong ba kim dei setia ban syap tieng ban ai ka dawai tika handai ki ban syap tieng ya ka jingpang khlam ka bala ban takhat jubor ka jing em ka jong ki lada kim shem ya ki la jingada hakapor ka pabiang